Uba saing ko pa nong trao o General Secretary bat kumu Public Secretary jong kaseng hinyo Trap National Liberation Council HNLC. Lengba ka jing tho jong u sa sin pat hakasla Facebook jong u ula tho pada ka banyo buram yo ba preston tensong u kwa ban pensai halor ka jingkren jong ba tensong. Uba saing ko pa nong trao ulaong ba ka sorkar megaliahi ka longkum ka sorkar yang kongu ha ka ba kamdan satya ka jingla ban penbor ya ka sorkar pedeng ban pentrekam ya ka ina lain permit la ne ka LP hapo ka jela bat ban kentup ru ya ka tin kasi ha ka kernit ka bapra hapo ka riti sensyar jong kari India. Susu ulaong ba ka sorkar Asam ka klem kain snap satya ya ka sorkar Meghalaya ha ka jing persyang ban penbek no yo put usam ubati kena ha ka ba kijing sya thambor kijing sya Punjab bat kijing klun jaka jubor ya kijaka kiputa kaya jiabet kumta ka pelong ya ka HNLC bakamla satya ban yo menjurlang bat ka sorkar jela. Ulaong susu uba ka jing sisyahi ka long ba ka sing HNLC kaldai lupa ka sing ka bala sya kain bian bat kinong ilam bah hakli jong ka negaseng kila sya budin bah da ka kenhun sentiat jong ka sorkar India ka NIA. Bat ha ka nega jingyai ka jingya keren ber ka sorkar kita ki kenhun kila khot hajar arsin ya kinong ilam jong ka tiga seng bat halor ka tiga jingle uba seng pa nong tra ulaong kat ba pidang kuble da ka wei gakti kat ba ka wei pat pilabat dosti ban pom kamde setia ka babiang banyak keren yasuk ha ki banta jong ka India lada dei ha Kolkata ne Delhi Henry pidai ban Aishwa ka jingeda ka jingrelui ban weng no ya baro ki mokot duma ong une urang ba no yalam kane ka seng. Susu ula ban biang da ka bawang ngikerpat jori ba prestun tensong bon ki raimau riding na kino kino ki jingkam ki bamdei bat ha ka jing sha ula dei ban long urang ba ubayu i jingai ban ya ka balong kum ubreu uba syukop penkot ka te ka kerwo jong ba seng ko pa nong trau leng ba ka jing tho jong ha ka Facebook akau ka jong u.